12th of September. Kuble yefi baro. Ngin sanang duteng kajing duai bau jisulahi kayingi. Te na ka shiti baning kong jong Timotheus kalanong ka baar record sao terter. Uble ukwa bakibri baro kin light but kin yo tip ya kajing shisha. But kajing shisha kalongane uble ulong way tang weru ulong ye side up deng uble but kibri u Kristisu ubala IT alade kum kajing si kuna nabanta baro. Ya kane kajing shisha la sakhi ha kaya kabade. Te kay ka mon jong uble ngin wat matagasing. Kamon jong uble kalong baro ukwa bakibri baro kin like but kin yo tip ya ka jing shisha. Te habang induay kalong kamon jong me ngi hap kan mau kane. Kamon ngi ka jingim jungi ban yarap lamba ka nuksa jungi lamba ka jing duay jungi ban yarap ekiwe ru ban yo ka jing penim. Ban nabanda jungi simet ke Paulus akasiti jungu sa ki Roman kalanong khat ar wong kumne wat panyade yelade bat kane ka perthe reto kladur da ka ba pantma yalaga jingmut knang ba findop laban bishar ke ka mon uble ke ka bo bha ka ba panhon bat ka ba janai te angne Paulus batai syai ngi kumno ngin tip ka mon jung uble nabanda jung ka perthe ngi tip uble ko ba barakin light te nabanda jungi kumno ngin tip ngi hap yo kanega jingai na uble ba ngin nam wad ya bat bud ya nuksa jang kanega perthe wad panyade yalade bat kanega perthe to kaladur paring kyong be transformed by the will of God pen ban bishar ke ka mon uble ke ka ba bha ka ba panim bat ka ba janai but Paulus haka city ba arjungu haki Thessalonica kalanong pesan dekat country uang kumne yengi to short comment barobor wajib pep banduai to aingu ya uble haki ke baro kane kalong ka mon jung uble na banda jompi au Kristisu pen come on haka ngitip kumno jisu la pandab ya ka mon jung uble tagaba IT ya ka jingim jung halor ka dimpna jinge jinjinja jing chastom kinwan haga jingim jungi tre Paulus u pankan moyingi ngi hable kumno short comment barabor waju pe banduai aingu ya uble haki ke baro kane kalong ka mon jung uble na banda jompi au Kristisu come on te haga jingim jungi dang ilong ki ba kloy ban pediang ke jinge jinjinja jing shitong ki ba wana khti jung uble mde na khti jung kiwe ngi bunsen ngi pet mano bale kumne bale kile kumta useless pediang phai barbo shakti jong ble bar habang ngi pediang gine tengin yo ban aingu yo ble bar habang ngi aingu yo ble ngi pandap ya ko mon jong ble nang tagada wong short comment barobor wajib pe ban duai aingu yo ble ha ki baro pat ngan pankot daga ba ning yelami pisha city baning kong jong Paulus sa Timotheus kalanong ka ba dekat lai but sao city jong Timotheus kaju ngoko banong pankot daga ba pen karma yefi ba uble ukwa ba barokin like te haba ngi duai ganega jing duai ngi kalmau ba ngin duai na banda ka perthe baro ko we ba lengba jungi lamba ka nuksa jungi ngin laban wanra ka nagajing penim ya kibri baro but ngin pandap ya ka mon jung ble nabanta jungi nabanta ka perthe baru ble baran bor baro pa baru kun mansim ba khud on karku kadai fi